Ka shithi kaba nyngkong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 10. Namar ngam mon ba phin ym tip, ko para bangeit, ba ki kpa jong ngi baroh ki la long hapoh uta u lyoh, bad baroh ki la ïaid lyngba ïa kata ka duriaw. Bad la pynbaptis ïa ki baroh ïa u Moses ha uta u lyoh bad ha kata ka duriaw. Bad baroh ki la ïabam ïa kajuh ka jingbam ba kynja mynsiem. Bad baroh ki la ïadih ïa kajuh ka jingdih ba kynja mynsiem. Namar ki la ïadih na uta u mawsiang ba kynja mynsiem ba la bud ïa ki. Te uta u mawsiang u la long u Khrist. Hynrei pynban U Blei um shym la sngewbha ïa kiba kham bun na ki, namar la pynkyllon plar ïa ki ha ka ri khlaw. Te kine kiei kiei ruh ki la ïalong jingmaham ïa ngi, khnang ba ngin ym ikwah ïa kiei kiei ruh kiba sniew, kumba kita ruh ki la ikwah. Lymne wat long phi kiba mane blei thaw kum kiba na kita, kumba la thoh, u paidlang u la shong ban ïabam ïadih, bad ki la ïaieng joit ban lehkai. Lymne wat ai ba ngin ïaleh nuti, kumba kiba na kita ki la leh nuti, bad kiba la kyllon ïap te ha kawei ka sngi 23,000 ngut. Lymne wat ai ba ngin ïatynjuh ïa U Trai, kumba kiba na kita ruh ki la ïatynjuh ïa u, bad la pynjot noh khoit ïa ki da kita ki bseiñ. Lymne wat ïakhñium phi, kumba kiba na jong kita ruh ki la khñium, bad la pynjot noh khoit ïa ki da uta uba pynjot. Te kine kiei kiei baroh ki la jia ha ki kum ki dak, la thoh ïa ki ban long ka jingsneng ïa ngi, ha kiba la jia ki jingkut jong ki rta. Naba kumta, uta uba mut ba u ïeng, te un sumar ïa un kyllon. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah ba un tynjuh ïa phi tam ïa kata ïa kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh un thaw ruh bad ïa ka lad ban lait, khnang ba phin lah ban shah ïa ka. Naba kumta, ko para bangeit jong nga, to phet ïap noh na kata kaba mane blei thaw. Nga kren keiñ kumba ha kiba sian. To khan ma phi ïa kaba nga ong. Kata ka khuri ka jingkyrkhu ïa kaba ngi kyrkhu, kam long ka jingïasyllok ka snam u Khrist? Uta u kpu ïa uba ngi kdiah, um long ka jingïasyllok ka met u Khrist? Namar ma ngi, la ngi bun ruh, ngi long uwei u kpu, kawei ka met. Namar ngi baroh ngi ïoh bynta lem na uta uwei u kpu. To khmih ïa ki Israel katba kum ka doh. Kita kiba ïabam ïa ki dohkñia kim long kiba ïa bynta na ka jong ka duwan? Nga ong aïu te? Ba u blei thaw u long ei ei ruh? Lane ba ka doh ba la kñia ha ki blei thaw ka long ei ei ruh? Hynrei ba kita kiei kiei ruh ïa kiba ki Jentil ki ïa kñia, ki ïa kñia ha ki ksuid keiñ, te ym ha U Blei. Te ngam mon ba phin long kiba ïasyllok bad kita ki ksuid. Phim lah ban dih na ka khuri U Trai bad na ka khuri ki ksuid. Phim lah ban ïoh bynta na ka miej U Trai bad na ka miej ki ksuid. Hato ngi pynbitar ne em ïa U Trai? Hato ngi long kiba kham khlaiñ ban ïa u? Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga. Hynrei kiei kiei baroh kim long kiba myntoi keiñ. Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga. Hynrei kiei kiei baroh kim tei. Wat ai ba uno uno ruh un wad eh ïa ka jong hi, hynrei uwei pa uwei ïa ka jingbha jong uwei pat. Ïa kaei kaei baroh ba die ha ïew, to bam khlem da kylli ei ei na ka bynta ka jingïatip lem. Namar ka khyndew ka long ka jong U Trai, bad ka jingdap kyrhai jong ka. Te lada uno uno ruh na kita kiba ngeit u khot sngewbha ïa phi ban ïa khawai, bad phi mon ban leit, to bam phi ïa kaei kaei baroh ïa kaba la buh ha khmat jong phi khlem da kylli ei ei na ka bynta kata ka jingïatip lem. Hynrei lada uno uno ruh un ong ha phi, kane ka long ka dohkñia, wat bam phi, na ka bynta uta uba la ïathuh, bad na ka bynta ka jingïatip lem. Namar ka khyndew ka long ka jong U Trai bad ka jingdap kyrhai jong ka. Ïa ka jingïatip lem nga ong, ym kata ka jong me hi, hynrei kata ka jong uwei pat keiñ. Namar balei yn pynrem noh ïa ka jinglaitluid jong nga da ka jingïatip lem jong uwei pat? Lada nga te nga bam da kaba nguh, balei yn kren beiñ ïa nga na ka bynta kata ïa kaba nga nga ainguh? Namar kata lada phi bam ne lada phi dih, Ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa ka ban pyndon burom ïa U Blei. To long phi kiba khlem pynthut ïa ki Jiw, ne ïa ki Grik, ne ïa ka balang U Blei. Katkumba nga ruh nga pynsngewbha ïa ki briew baroh ha kiei kiei baroh, khlem da wad ïa ka jingmyntoi jong nga hi, hynrei ïa ka jong kiba bun keiñ, khnang ba yn ïoh pynim ïa ki.